Usamla Ritre Lingdo, Secretary General Green Tech Foundation, ula pensengau sa sarkar bagadai ban wengno iki ejahar persya iki nong yalam ke foundation, berban pendu iki projek na lompong deng, balada kalong kumta, kinla ban ra iba ban siudor nong lang sa hospital. Kani kejingkran kelami hadian bagi doktor kinas na DMNHO harangkat bagi magister kila persyang ban rano uba HB nong lang sa hospital ban ai kejing sumar. Haba penrap uba HB nong lang ong bagi produk persnam ki badi kelompong deng kisim bakadai drama baula persngau bakin bampong bam serang. Nang ni numdan manu menur balapat penkiu ini bat kejing patha kejong ni yang ni kalong tahi ini burom ya karai kejong ni bas kejing pendam hi adu menai kumbela batas ke district administration bagi tentang atri kita ki sendon kita ni kawai kabde ban skerap no si sendon ya kade projek apa lumpong deng kabaar kade panubeng nak kata ka FIR ke bagi file persya ini langut bat lada kilale ya kata sarai ira kaborne dara da basuk ru ra tera tanpa pendam sya ya kita ki artri kijing dawa kijong ni lada gitu Kimenderi kijongi kidok isnam kijongi kibadon keti bandi iya kapung umyam kidang perkat bakane kedai ke drama ngonrak ambulan nang kid madyap melai ngidan ngin ai ta jingem ini khun namata kapung umyam namata Kimenderi nambakan mau jajah nambakan mau kan tim kemariang pin bampong pin bam sarang yang kasam kandan jong fit namla Hagani skila sakhi ki jingwan ajing kershan ke New Tribe Integrated Territorial Organization hito hagabau ba don bak dakhar president ula kentu ki pajba banwan ailang ke jingkershan ya ke jingeki ke foundation nakaliang ka sarkar kam ipatiaw nakapor hagi por election kasi kren ba ka agent pendrio Henry menta kala day ka test match yaki bat nilai isai ba kan ko sarkar bomta kajing yalam jong kontrak kongkal sama kata ka bang initiative kung ka mekhlia demonic alliance paling ong demonic nilai pausai ba muu ukren blay tang haki kam ka ba u penyo benefit yalade hapo garo hills ka jia hapo prasni ulala bansol bat Henry ka ba jia mentala prasni ka ba kamdon ka violence kini kata Henry ui konsuat yaki jat ndreu ki jongi bat ni condemn ya ke jingle ke jong hoi dang shen i ki lingba ki social media ba Ukraine ba ublei don rengkat bat tiang ulek keleng bat Henry ubriu ba sek kren blei menta pat ula don kamen sim kso imat kala dia hadu kan ni patiaur roban kwa ban kren ba ban scrap no ya kata ka ba kidawa tengi kentu ye phi ki pat ba pet ke sensar pat ba kalayak beling ha ban kren menta ka demokrasi kalayak nglai i dang shen mentan ru kilamut bandra de kata ka jubor kabak pen ni ong ba kane ka jela ka jungi lane ka gari ka jungi kadeka demokrasi country Henry haba pe kane kamdai su kata ka demokrasi Henry la deka jingsen shar don bor bat kila command bat ki kren blai ki kren yu banjin ba ki one I suggestion yu ni nong jalam u basha tangan hande banjin ba ki lek kentu kini ki district administration yu sembut menteri lane yu menteri rang ba yu tourism minister ben ken club amut ban scrap na gane project pat kini kin lek ka basok shalai yang shala sem Henry kum kwa namar ki kwa hi ban penstam ban penselang ki khon jong bri nyok trap tangi na kaleng jong ka nyok trap integrated territorial organization mangila don nadu bastang ni kentu ye phi ki ba ka wan no samadan nadu menta kasni wat nim ye shong wat nim ye pet namar ka jing sha thangan jong ne rang ba kamdei shu ka ba ki ong ye kata ka kwa shimet Henry kanong kanti ka khando ka chef kadai ka jongphi ka kami kadai ka jongphi kata ka madalan lane kata ka khando ka chef kadai ka jongi ka mi no menta namar udon kam ye ka support wadla dengimla banda ie Henry ka moral support ni don kam bat ka jingmi pagba kala dai ban mi nadu menta ka sin ladek mi ka kumut phim e re la jong ka kami ladek phim mi samadan ladek phim senran yu ladek shibit ladek kumno kandon ka jingra yu ban test man kumni kumtai udon kam ye ka support tengi kentu ye phi pat ba mi no nang ba mi no samadan ngin ya senran lang ngin ya support lang lada kano karai kan song ba ho nong yalam jong GTF ngin ya ab ba ye karai bat ya ga jing pembet ka jong namar ngi don kam ye kinong yalam bandon hakam met ka bakot ka bakhya tengi kentu sesien la dei ka por ngin ye mi pat ba ngim dei ban ya he ni atang ha ka comment ngim dei ban ya bunnya lani gin supet kai namar ba
ya keburam kanam hi ngin yok mangi ki khon kebrih nyotrap tangi ta hi blei shibon che jarngo Islam kebrih nyotrap Islam unong yalam ke JTF pat Islam na phi ki pagba kebrih nyotrap kani hi borokhan nong phi kadi ka jingli urat ya ka hok jong ki pagba namar ba ni tipshai kat kum ke jingkren usembut menteri mo ong ba kala don ke jing ya thalanya mo u bat u nong yalam jong VPP ba penpep no ya ki ban lek puli ya kata spa penrei ngiru ngela ban counter ya jingkren kiti ki nakinong mikmat ka ba ong ba bad ha ko politics ru haba phi bam smai ban ong ba ngin trei hok ngin le hok ngin pun stom yu pa kan don kanum don kata ka jingle siliang hanrei kalong da khongpong telalong thik kumba phi puli politics hanrei phimbot ya kata te habi de bat kani ka sarkar lada common nganong yu phi kala tangi tai area ka baki dawa ka song hok bat skoboi ru tip shai imat kandai ka ba open sitam ya ka brih nyautrap bat gi pajba nasani ka ei ka banja lada ka te ka dekadam kan sudah pa ka kasi kan rengat ka tang na benta baki kwa ban bill ya kita 5 star hotel ka jongki indala du ya kata kala hang ni hang tangin se ki pajba mo ka jingi i jinga jong ka Green Tech Foundation ling bau chairman jong ka ban sya tangan indai naka benta ka jongki handai naka benta jongki pateng ki banwan Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.